jing Blei sejisim biang epi ki basngap baroh ke kubor hani por kedai ke jingngeit ke don shwa ye ke hukum kino basngap ye ke jingkai jonga hapoh YouTube lada long bala kito giba sngo bangeit sopha dapat benya bad bishar yang langa khren em ne khtin jong Blei yo ba pishupun kut bangade ba hikai bakla yo bon syampen ban ya phi ba phi de ki bangeit bakla kam de langa khren ye ga ba ngasngo le ne ye ga ba pi kwa basngo kade be chipang ke shisha na khtin jong Blei kenapa nom slam kwa ba pi pin lada pisno ba kami day kam jude kumba piju berkat soba nai pat bo ek video da bishar nga kumno ngakhren galatia no balai ke kubor ke day ke jingngeit ke don shwa ye hukum bat kono ba ar khor khandru ko ong daga batip bom shon pynskhem yeno daga jingle jong hukum harai tang daga jingngeit jong Jisu Khrist yo ba habangiro kijiu ngilangai au Khrist Jisu khnang ba on pynskhem yengi da ka jingngeit ke jong Khrist bat om daga daga jingle jong hukum namar daga jingle go hukum om shom la pynskhem ye ko wero ko do ngaya kran ni gane dan jidai khnang ba kan rung shpi gi sngo bat tagalong ba la khat khat wero ko ngum ta hi om shom la pynskhem ni no ro daga yo no ro briew daga jingle jong hukum khmar Blei ga paushna namar ga ta bo bohok un im daga jingngeit ke hukum kamlong daga jingngeit khot khat a hare ta bole eki un yo im daki ke hukum kamlong naka jingngeit ke khubor jinga ga ke jingngeit ka don shwa hukum bat ye ga perthehi lapen im yo briew baroh perthehi lapen im om daga jingle ke hukum hare lapen im ba yu briew da ka jingngeit kamdei ka jinghikai Blei Blei ai hukum lada Blei pynskhem yeno lada no yo ga jingksan ga hukum Blei pat Blei ai hukum kata kamdei ga khubor jinga ga ka jingngeit ka don shwa ye hukum ngansa peteng ye ga jingkai ro ngansa jubab ro ngansa ajikai ro kemut Blei ai hukum lada kamla pan penim yo briew Blei ai ka to ngono balai ket khot ke banyo deg batip to tip ye gani namar kata ba kita ki bolong na ke jingngeit kilong ki khon jong Abraham ka jing batai hi la de population din le ba shedin ta pule pyndam ba la ne pule ye ga baroh go ke sithi jong gidal galatia pyndam baga jingngeit bat hukum ke de artli ki jutang ke jingngeit jong galatia kamde katuga jingla jong phi bangeit kamde katuga to ngan shungait da long kanu ngan shungait bai kamde kata jingngeit ha galatia ga jingngeit ke de ke jutang hello kadega jutang bat pyndam chisin bagadon ni ke jingngeit ka don de hukum kine ki artli ki jutang te upol om to tip nomor kita ki bolong na ka jingngeit kilong ikonu Abraham kemot ki bomlong na ka jingngeit ke jutang jong ke jingngeit kimlong ikonu Abraham kilong ikon jo Moses namar ya hukum la ai do Moses te ki kon jo Moses ke ki kon jong hukum ikon jong Abraham ke ki kon jong ke jingngeit simple kata ada ke konteks kata ada ke sithi galatia baroh way khot prang ke jingtho nomor kata kalau yo ilpa ba Blei pynskhem ye ki gentle daga jingngeit uda yalap ke gospel ho Abraham udong how samba jame on kerkhu ye ke jaj banriu ke gospel ke khlamwan tang
tangnau Jisu. Keremuan naduk kepor Jisu. Ke gospel kadon hagi kitab Genesis. Baru bayalap ke gospel ho Abraham de Blei. Ke gospel ke Blei yalap Abraham. Wang hau sembah jumi an kerkhui ke jat penriu. Ke gospel ke Blei yalap Abraham ke hau sembah jumi an kerkhui ke jat penriu. Ke kita ke jingkerku jong Abraham. Ke kita ke jingkerku ke Blei un kerku. Ya ke jat penriu. Kamdai ke spa hapoh kamdai ke jingdon jem kamdai ke jingkot jingkhea habedai bagane ke men. Kamdai ke jingkerku ke bekan jado. Ula betal pa polong Blei ke jingtok kada yo ilpa ba Blei unsa pynskhem ya ka perthaidak ka jingngeit. Blei ula yo ilpa bu unsa pynskhem ya ki gentle da ka jingngeit. Kumta uyalap ya ke gospel hau Abraham. Udah hau sembah jemen kerkhui ke jat penriu. Mano bilap ke gospel hau Abraham Blei. Kumno Blei bilap ke gospel Abraham hau sembah jemen kerkhui ke jat penriu. Kaya kita ke jing kerkhu ke bau Blei unsa kerkhui ke jat ya ke jat penriu. Upok lo ujba bong. Bau Blei ulayo ilpa bo unsa pynskhem ye ke gentle da ke jingngeit. Teu ong hau sembah jemen kerkhui ke jat penriu. So ke jing kerkhu jong Abraham kade ke jing pynskhem ye ke gentle da ke jingngeit. Haleluya. Kaya ke jing kerkhu Abraham, ke jing kerkhu Abraham kamdai ke spa hapoh kamdai ke jingdon jem. Ke jing kerkhu jong Abraham kade ke jing pynskhem ye ke gentle da ke jingngeit. Kumta kita ke belong na ke jingngeit la kerkhui ki lembar Abraham bangai. Kat khot kaba khatnyo. Ya kane ngong te kata ka jutang ni ka bala pynskhem do Blei man shwa hau Khrist. Ka hukum ka belong saus pa la posnem hadin kamla ban pyndam ya kata ka jutang ka Blei pynskhem man shwa hau Khrist. Saisin. Ya kani tengok kata ke jutang ni ke bala pynskhem man shwa do Blei hau Khrist. Ke hukum ke wan saus pa la posna medin kam la pyndam ni kata ke jutang. So kedon ke jutang ni ke bau Blei pynskhem man shwa hau Khrist. Ke jingkli ke ni hau Khrist. Kai kita ke hukum ke wan saus ke hukum mana ba Moses. Hadin kat nos pasnem kawan. Hadin jong kata ke jutang ke Blei pynskhem hau Khrist. Kan nos pasnem hadin kat nos pasnem kawan. Kat upol ong saus pa la posnem hadin. Kadon ke jutang ke Blei pynskhem man shwa. Kata ke jutang ke pynskhem man shwa ukod ke jutang hau Khrist. Kejutang kawan ke hukum kawan hadin saspa la posnem. Saspa la posnem. Kemudian ni kenapa nom banoslen ladanga ladangi wat benya ngalak ban proof pi bagata kejutang ke Blei pynskhem man shwa kade kejutang ke Blei pynskhem baroh Abraham. Bad dia kata ke jutang ke Blei pynskhem baroh Abraham kedai lekot ika ke jutang hau Khrist. Lekot ika ke jutang hau Khrist. Ukris umdan haga testament briew. Ukris umdan haga Genesis. Hari Blei baroh Abraham Blei baroh Paul ong ke jutang ke Blei pynskhem hau Khrist. Kaya kita ke jutang ke Blei pynskhem hau Khrist. Hau sembah jome an kerkhui ke jat penriu. Kata kada ke jutang ke Blei pynskhem baroh Abraham. Hau sembah jome an kerkhui ke jat penriu. Ka ek u eto sembah Abraham. Le Blei Paul bro ke we. Isti
Galatia punya utau sumba orang udah Khrist. So gejutang ke Blei pynskhem baru Khrist kadai ketu ke Blei ong hau sumba jimen kerkui gejat menriu. Kumno ko ong kata gejutang. Ke jingtemu nambata ke kata gejutang. Kata jingtemu jeng kata gejutang kolong bo on pynskhem ye gentle de jingngeit. Te hukum kawan hadin sospa la postnem. Ke kubor jeng ada ke jingngeit ka don shwa go hukum. Mdan wei briew yo jingpynim de hukum. Mdan wei briew yo jingksan de hukum. Ha history jong briew. Mdan wei yo e hok de hukum. Ka hukum gudon le jong hok hare kamdai ka hok ka ban pynim briew. Kamdai ka hok ka ban pynskhem yo briew. Kare ka hok ka jong hukum. But upol hukum ni. Haleluya. Ngak kwa banom ni. Kejingait kehlaman tang namar bojisuan kehlaman hadin bojisuan kejingait kadai kejingait kabang ngakran mata kadai kejutang kedan arti we kejutang testament bertemai kadai kejutang berim we kejutang bertemai kejutang berim kadai ke testament atau kadai ka hukum. Hello ke testament bertemai kadai kejingait pinong numta namar lada ka jing lada ka shwa kata ka jingngeit te kumno kata ka labanong yasha kalan ka hukum kalan ban pyndam ye kita ka jutang ka Blei pynskhem ula pynskhem baroh Abraham ngasno tu ka Bible kasi klem ong ka jutang ke Blei pynskhem hau Khrist ka klem ong hau Khrist ka Bible kasi ka ong ka jutang ke Blei pynskhem baroh Blei kidon ki bon ro ki Bible pereng ki baklam ki bom ong hau Khrist ki ong ya Blei pynskhem Blei har kidon paru ki Bible pereng ki ba ong hau Khrist kani ke dhot hau Khrist kani ke ktin hau Khrist lene ke jingngeit hau Khrist kani gal nong baar khot khan riu ko om la pynskhem ngi om de jinglek hukum hanrai da ka jingngeit ka jong Khrist Jisu kani ka jingngeit u Khrist Jisu kani kamdai ka doctrine jong testament bertemai ngan ong biang yo pi ong banga pakla ngaklem pakla nga on daga banga skuto kani ga ktin ka jingngeit hau Khrist Jisu kamdai ka doctrine jong testament bertemai kadai ga doctrine jong testament barim. Hello, kadai ga test ka doctrine jong jikai ga kubor jong testament barim ka bakran Jepang Jisu. Sangam rapi ka testament bertemai lada kamdon ka testament barim kamdon nong rim. Ka testament barim ka testament bertemai ka yang ka nong rim jong testament barim. Ngano biang ka testament bertemai baroh we ka yang ka nong rim hau mau nong rim jong ka testament barim ka testament barim kadai ka nong rim jong ka testament bertemai ka testament bertemai ka yang ka nong rim jong ka testament barim ka testament barim bertemai ka testament bertemai kam don nong rim lada om seng nong rim ya ka ha testament barim namar ka testament barim ka kren Jepang Khrist mana kene ngale hikai video jikai ko arja gi hok we ga hok bar hukum we ga hok bar ga jingngeit kidai gi hok ki ba Moses u Moses hi u yelap ikini gi arja ki hok. Hello how Deuteronomy long balai phot ko pakhar we ka akala ga so ude Moses bi yelap ye ga hok bar ga jingngeit ro ka prop ga jingngeit ga de ni ba ngim yo i ga hok bar ga jingngeit ga ba Moses yelap ngi yo i ga hukum ga ba ai bat ngimut ba ga to ka wanra jingpynim ngimut ba ga to ka hukum ka a jinging ka a jingpynim ngem tip pleng bangimat la ka jingpynim kamwan daga hukum ka jingkesam kawan daga jingngeit bat ka jingngeit ka don shwa ye ga hukum bat briew baroh na testament barim ha testament tma im naga we gelenti tang naga we gelenti ka ta ka de daga jingngeit. Amen. How ujisuan hagnong ba san jong yonis ong ini ktin honong ba san yonis ngkwa pan pen ep kana penya yeshai dekot ba san
Don't know the kemat jangan, sorry. What mud bangawan ban mudu yepi hau kpa, don't know where mudu yepi. Moses, yo ba pishania. Ukraine ye gini git khot, Ukraine ni kitin shigi jiu. Namar gi jiu gidai gi briew. Ki ba snow sarong hado kata yo Moses. Kim snow, but kishania but ki le ye ke ba ke hukum go ong but ki shania haita jingle ki shania haita iba Moses ong. Baroh Jisu ngaklewan mudu ipi namar ki mud baroh Jisu de mudu ye ki. Uwan ban pyndep, uwan ban korek, uwan ban pyndep yo kom berkat jengki. Ki mud baroh man mudu iki. Jisu ngakle mudu ipi, don way mudu ipi de Moses kupa jengpi. Kalau sabnre namar le pingat yo Moses pin jin de lengai ngaro namar utho shapang jonga. Tu Jisu hapoh pule testament barim hapoh pule yo Moses. Ke ikot yo Moses. Genesis, Exodus, Leviticus, jingkhen ba Deuteronomy. Kini gede ki jingtho jong Moses. Hapoh Jisu pule jingtho jong Moses. Kay bo uyoi bo utho shapang jong Jisu. Haba ki jigi pule ye ki jingtho Moses ki yoi ba Moses u ai ki hukum ba kumno gede ban le. Kay ba gede ban le. Jisu ang lada pingai. Yo Moses pin jin de lengai hangaru na maru utho shapang jonga. Ki jiu kim yo ibo Moses utho shapang jong Jisu non Nazareth. Kaba ki yo gede kumno Moses ong ki ba ban le. Jisu wan punbet yo kom berkat jigi ong kumne. Namar lada pilengai hagi jing tho jong lada pingai hagi jing tho jong kumno pingai yigi khtin jonga kumut baroh gi khtin jong Jisu gi bo kren ki yang haga norim jong gi khtin jong Moses u Jisu klam shumwan mi kumto kumu superhero kumu aktor bumi na je kumto bo shumi bluit u Jisu ndai kumta ummi na ka norim jong testament brem ki khtin bo Jisu kren ka khubor bo Jisu uyalap ke jingika ju ki kamba bo Jisu baroh bo le ka yang ha ka nongrim baroh ki yang ha ka nongrim jo testament brem what mud bangim don kam shu testament brem la da pibret ke testament brem pim don nongrim ha eban pin yang ka testament brem kumno polilap na testament brem don testament thamai do por ki apostol baroh ki lap na testament brem namar don testament ba thamai do por u Jisu ilap na testament brem namar don testament ba thamai do por la da pibret ke testament brem pila bret ye ke jingngeit Kristan ni dai ban tikna ba plan ke testament ba thamai baroh ka yeng ha nongrim juga testament brem baru Jisu wan ong pinai ke jing tho jong Moses na kata ra pimai jing ong jangan kap kai ke problem ke jing ke jing juga jiu de ni ki yo ibo Moses kai ke bagi yo i shapang jing tho Moses ka bagi yo i shapang jing tho Moses ke de kumno Moses u ai ki hukum makin le kai ke jing shisha jong ke jing tho Moses kat kumu Jisu ke jing shisha jong ke jing tho jong Moses ke de bo Ukraine Moses Ukraine shapang jong Jisu. Hello. Haduk Mynta rang bon palat ke Kristan ki bom ye igene ki mut ketua jing ong jong mazig le hukum ko ai dai bangin le ri pyndep de ni mat la mat pe mai ye ka jingngeit ka khubor jangan ni por ko kolong ka jingngeit ka shwa ye ko hukum ka shwa ko hukum ye ka ni ka jingngeit la ye thol pa ka dagi noi thol pa ter letter ki thol pa bar ki wat bani spang gani ka jingngeit spang gani ka jing ai ki de thol pa spang gani ka jingpynim ka wan de ka jing ai spang gani ka jingpynim ka wan de ka jingngeit ki ye thol pa shapang jongka na ka do testament barim u Petros u batai ka taw ong kumni Petros banukong dikot baspo shapang gani ka jingpynim kinong yathol pa kira wat bania biang pa biang kira yathol pa shapang ga jingpynim kabawan shengi kemudian we kitin u Petros ong ya ga jingpynim kabada ga jingngeit la yathol pa shwa da kinong yathol pa jong testament brem
ke jingpynim kepada ke jingngeit, lain ke jingpynim kepada ke jingngeit, lain thol pa shwa ka ke jingngeit ke bang keren kam dei ka ability to believe, ke jingngeit ke bang keren ke dei ke jutang ya ke baw Blei pynskhem shwa haga kitab Genesis, ka balong hashwa ya ke hukum ka bawan had saus pa la post nam hade khat we kita wat benia hak ka bakum gono gapor mensem jong Khrist ubodon haki habaki ya pla shapang kata ka jing sha si tom jong Khrist bat ka burom jong u ka ban bot hadin yakane ke jingpynim kepada ke jingngeit la ya thol pa shwa dagi noi thol pa man shwa haga testament barim baru Petrus ong kita gi prophet kita gi noi thol pa kiba haka ba mense mu Khrist udon haki ong la bangau mense mu Khrist udon haki kine ki briew ki don yu mense mu Khrist hande la pipai ke testament barim pimya I ba ki don yu mense mu Khrist ki shukran ya ka ega bagi yo I ki shukran ki thma ki kren ki ya thol pa ya ga sngi ga banwan ki thol pa ga jingjot kumta ter ki thol pa igine ke harai pitip nam haba ki apostol ki pule ke testament barim ki yo I ya ka da ka khmat ka basai ki yo I kumno Moses wi la plan Moses ukran jepang ga hok kepada ga jing ka hok kepada ga jingngeit baru Jisu pule Moses yo I jepang ka jingngeit shapang ka jingpynim kepada ke jingngeit shapang ka hok kepada ke jingngeit hapoh Paul pule ye testament barim yo I bagi baroh ginong thol pa ge kran shapang ka hok kepada ke jingngeit bak syaka Galatia haga tukut khot khat nyau nganang da pule mentan ka hukum ke bolong saswa la pos namen kamla ban pyndam kita ke jutang ka bolong pynskhem shwa Blei kala ne man penpra kala ne man pyndam kita ke jutang jong Khrist kamla khot bakat kendai te balai pat hagi pagi tin balai pat la ai hukum upolu jubau ong la ai ka hadin namar ke jingpalat la ai hukum hadin namar ke jingpalat tat hado bo sembai unwan we go sembai u sembai de utu sembai o Blei ula kular ho Abraham u ong yu ha u semba jemi an kerkhui ga jat penreu tiga hukum kawan kumne ka wan shwa ga ne ga jutang ga bo Khrist na ta hukum kawan hadin sos pa ala post nem kawan hadin bat ka ya dat ka bso bat ka penmatla yu briew yo isho ka e gane ka penmatla yu briew ka khang khop yaki ka thot ka ba hapoh ga ngane ti namar kata ka hukum hatu ka hukum ka persya ida ga jingkular jong Blei Sengapa? Ke hukum ka jingngeit ke baw Blei ula kular Abraham ka jingngeit ye gane ke jingngeit u Blei ula ai ka hadur jong ke jingkular kampat semwan sengapa kampat semwan harela ai ka nado ke por jong Abel ye gane ke jingngeit la ai ka nado ke por jong Abel harela ai ka hadur jong ke jingkular kampat semwan namar kanwan ndah baw Jisu wan ti nama ye gane ke jingngeit la ai ka hadur jingkular bag babul ko on khot arpo way hatu kata go hukum ko wan saspa la posnem kai persya ida ke jingkular jong Blei ka khlem persya sangap kane go hukum ka khlem persya ida ke jingkular Blei kemu sikitin kane go hukum ko wan saspa la posnem den kam ka khlem penken ria ye gane ka jing ye gane ke jingngeit ye gane ke jutang jong ke jingngeit ka hukum ka bolong ka wepat ke jutang ka bawan hati ka khlem penken ria ye ke jutang ka baw Blei ula pynskhem shwa baru Blei khode ka kata jutang ho Khrist ka khlem pen ken ria ye kata kan ne kum to tang ba ku shue dai kum ne bat ka babel kong la khang khop yo briew hapoh jing pop bat yo isho kat khot ka bar po ka jing tho kada pen kut no yo baroh hapoh jing pop la khnang ba kata ka jingkular jong ga jingngeit ong la banga ka jingkular jong ga jingngeit ka jingkular jong ka jingngeit gede ka kular ga baw Blei lo kular baru ong halor jong kene ka jingngeit ubriu unyo jingpynim halor jong ka norim jong ne ka jingngeit ubriu unyo ka jingpynim bat re Blei u ai ka da ka jingkular hello u ai ka da ka jingkular baru ong la khang khop yo briu hapoh jong ka pop khnang ba ka jingkular jong ka jingngeit ka jong Jisu Khrist kan yo wan
on ai ka ha kita baroh ki bangeit khot arbulai hari shwa ba ka jingngeit kan wan la khang khop yangi la khang khrdep yangi hapoh go hukum bala khang khop yangi syagada ka jingngeit ka ban sawan pa hodin sapa kadon ka jingngeit ka wana do testament na do genesis kawan gani hari la ai ka hadu jingkular ka hukum kawan na balai kawan upol jua ong kawan namar ka jimbong ngai jong briew nawan kawan ga hukum namar ka jinglai persya kawan ga hukum namar ga pom la ai ka hadi namar ga jing palat te ga hukum la ai ka namar ba le palat ubriu namar ga jing palat ka ubriu le la ai ga hukum te ga hukum ka yeng ha ka norim jong ka jinglai palat so gani ga hukum ka sno kum ne la ka shusno saba ka klempan kan ria i gani ga jutang jong Khrist ka jutang ka jong ka jingngeit ka boble lo kular kan sawan ha ga bai gisni kane ka klempan kerja ini hukum te khot a shwa ba da jingngeit kan wan la khang khop yangi ha ga hukum la khang khrdep yangi la khang khop yangi sha ga jing ma ya ka ba on sopan pa hadin arbo saw ka hukum kalong ka nong hikai tat hadu Khrist kena ba on pynskhem yangi da jingngeit ka hukum kalong ga ka nong hikai kata no hikai kene no hikai ke mod kum ga khanna le ni kum khunna uba shong nong ha ying briew uba ayu uba siu yu uba un pe yu khon jong to gi ba ying yu khon badang rit ka kene school master kade usyakri uban pek yo tu khon jong itu ki bahaying ban ri ban sumar ban pensum ban pensai ban pesle kita ada ga jimot jong ne ga school master le ne ga nong hekai nong ilam nanti nong unong hikai kumno ban bam bandi kumno kita ada ga hukum te khot bar phusan ong hare Mynta balawan ga jingngeit ngimlong shuh hapoh nong hekai ong na bang na niktin ong henre Mynta balawan ga jingngeit ngimlong shuh hapoh kanong hikai kat no man padan jopi kibal danglong kibadon hapoh kanong hikai ladap kibadon hapoh kanong hikai kidai kibal khulung sa namar ga kam jong nong hikai ka kam jong tu khuna ni ga kam jong tu shikri kalong ban pet itu khunlum ladap pisania ha ga tu shikri kemut phidang rit sa phidang khulung sa khulung sa ka Bible ko ong Mynta hat but after faith is come hadin balawan ka jingngeit mano kawan ka jingngeit hadin bau Jisu wan but hat ka jingngeit ka Jisu hello ka jingngeit ka Jisu u Jisu wan but ka jingngeit ka wan namar bau Jisu wan namar ba ka jingngeit ka wan ngimlong shuh hapoh kan kai kamot kane kala hap no mata ka yen biang ka yai sa biang ka jingngeit so na Genesis hado jipen pau kumno briew yo jingpynim uyo pnim da tang da we limti kita kadai da ka jingngeit balai pat ka hukum kawan namar ka jing bangeit briew u balai hukum ude briew bangeit u ba pensyong nongre me jingpynim da ka jingle ka hukum de briew u bom don jingngeit de briew u badon hukum u balai u pensyong rem but khot arpun de ong kita baroh namar pi baroh pilong gi khon jong u Blei da ka jingngeit yo Khrist ki ubriu la balong khun Blei tang da ga jingngeit la balong khun Blei da hukum u balai hukum umde khun jong Blei hello upol ong namar kata ngi barong ngi khun Blei da ga jingngeit how Khrist dan mono yo jingpynim da ga jingngeit da ga hukum ba pynskhem yu briban u ba yo ga jingkhem Debi tang utau uba pensyong nongrim ya ka jingpynim da ka jingngeit. Nado sedang hado bedep ka gospel gede gini. Sama ka gospel gede ka don nado bom jukut. Ha bom jukut mana nado sedang nado kitab Genesis. Nado kitab Genesis. Pimut ka gospel ka wantang hade namar bo Jisu wan Ya ka gospel elap hau Abraham. Kemur ka gospel ka sedang. Kaya kita ka gospel ka boleh elap ka gospel jong Khrist. Piang kumnom ta don mo Khrist. Kumnom ta 4 do Khrist. 4 Khrist tambah uwan haga jingkular.
layalap syapang Khrist haga jingkular. But baroh ke biyo jingpynim na do Abel Noah, baroh ke biyo jingpynim Abraham, ter baroh bat ki prophet haga testament barim ki yo jingpynim da haga jingngeit haga dur jong jingkular. Ki ap yakala no kan po, ki ap yakala no ki po, but ki im daga jingngeit. Baroh ki im daga jingngeit. Namargata la penkut niya ba ubahok un im daga jingngeit. Ubahok un im musyikitin, briew un yo ga jahok, briew yo ga jingksan tang daga jingngeit. Baroh kito ke testament barim ki yo jingpynim da ga jingngeit. Yo Khrist layalap da ginoi thulpa, yo Khrist layalap da u Abraham, yo Khrist layalap do Noah, yo Khrist layalap do Abel, yo Khrist yakni ga hok kepada ga jingngeit layalap eka ga testament barim ka problem jongi kedai bangi don ki khmat ki bamatla ngim yo I bat ngisno sorong hai jingle jingi baladang ladangim lak ban le ngis ngopo ilade bat ngis ngi penrem ilade ka jingpynim kam shong ha ka jingle ka jimbom le jupi ka shong ha ka jingle jong Khrist ka kam jingi kalong bangin shungei bangin shuan bat ngin yadat ha ngane ka jingngeit Mynta kam long shuh ka jingkular Mynta kalawan kam don shuh kam dai shuh ka jingkular ka jingngeit ka baroh Khrist ka dai ka kular ha ka testament barim Mynta kam dai shuh ka kular Mynta ka dai ka kular bala pyndep. Hello Mynta ka dai ka kular bala pyndep. Mynta ka dai ka jing pyndep ye ka kular menul pyndep ka ha ka jing yak bat ha ka jing mipat jong Khrist la pyndep ye ka haga jing mipat jong Khrist daga jing mipat ju hade ba mipat ka jingngeit kawan Mynta kam dai shuh ka jingkular ka dai ka jingkular ka bala pyndep ni baroh ni yo jingpynim da ka ni ka jingngeit ka khubor jinga ka dai ka hok ka jingngeit ka don shwa ye ka hukum ngengit pra snotho ngan ya pten man kren nagane ka lain ubren kur khui pi amen.